Taong kerja taong apa kenal baru cismi biar En makong. en lupa tupok kong ko Oh. Cắt nó con. chipel kong chipel Xin. kublai ha Hết. en uber lah kong en lupa kong hati hapo Oh. cắt nào kong vai penchana chipel kong sim kublai ha Đó. Dan umrese tamen apan khana he tergathia hano ka en lupa lah ba hati hapo jire che sa jire sa hetat khamat ma dapat hane to po oh ai ba pichu moi la moi ta vai pan khana da kan no ta vai pai khana sau phao sau pheo ngai ta khndia dan to bisa chim sau pheo sa yol no ta sau pheo ngat ta khndia nào ai tu ta pila dep ai la sa ta sa chim ram tang kata bu ya habra ta udor aru yong di pan khana ngabon re sa pan khana ba chisin la rum de bon re wa kan rapi apa pila de brung la te chim ram ra ba chim kublai ha ta Vap, ông ấy có bài vợ hai, hai con thầy, Hi. con rít, Hi. con, Hi. và rít. hai kublai ya fi baro ki ba pet ya kane ga pin sa pet ya kane ka channel jongi ka na ka group ne kping fika group te ngi mentang ilas dang ban pisang ban le ya kane ka ki video paper ha kane ka group jongi ka channel jongi te ha kasin ga bani kong athrai bun ngi ngidon ha kijing bakla te henrai lada pisem ba ngidon ha kijing bakla kijing duna kiba ngile ban shooting lane ban ak lane ban le kumno sa ai buit lang yangi da ka ba pin comment ha ka comment section khnang ba ngi la ban le kham ha shu ya kaneka jing persyang jongi khnang ba da ka jing ya rablem jongpi comment ba ngin poi sa ka jing job da ka jing ya da ka jing ya rablem jongpi ban ya ai jing mud lang yangi Nakal yang jonga ngakar pa di piki parlok ki baju pet ya kan nega channel jongi ngakar pa nak benta jong pi ba pin ya like share ba subscribe ka jing tip nangi ki group jong kan nega channel ban upload ya ki video kan long ha ka sni ba ar bat sni sajan kapor kan long nyau baje janbet ni hakan deka group ni adon sipanggut Henry kiwe pat ki dan hawa ki jong kam Henry menta klamya dan lang bat nang ne sakmat min sa penrung kampun susu hai Kulay